ngadap da jingkemen ke bakrau ke Mynstep ban yo I piki perbangai baroh ki ola pendap ye ke ki ben hapok kan ke jingmani haswa bagin Sdang ye ke Jingiaseng kene ke wei ke ba ngi I ya ka jing yo Blei bari ke jing ke bakantang bangin yo ban syakri ban mani yo jisu unang penembi ya jongi tingi Duwai yo Blei bo Blei nai boringi bangin angla ban le ya ke bade ye ban syakri yo Blei ban poi ha ke Jingiaseng ha ke por ke biang kumni kum bangi le ha ke por bat man ke khlemat ke bangi yo ke Jingiaseng tingi Pdiang Sngewbha pi ki para bangi baroh ki balawan na jan ba na jangai ha ke kerteng ke jong Jesus Christ unang pedem be je ngila Duwai yo Blei bo Blei kyrkhu yengi don ke bat ki ha ke step jong ke jingshakri ke jingmani lang jong yo Jesus unang pedem tingin Sdang da ke Jingrwai ke Jingrwai ke ban riuspa lai phundai Jingrwai ke ban riuspa lai phundai ka lanti bakhem lanti khem ba wet banga dei ban ya dakane shabnang bangan yo poi na lanti pathar banga dei ban ya syakata ka sinong benang bangan poi o ngan ya hoi ngan ya Sngewbha nang ni nong pen emru ulaja o ngan bot hoi ngan bot shisha na lanti ba Jisu ulaya hade nang ke Jingrwai ngasoban khot ye wei ni kirang ba jongi uba long unong syakri yo Blei bolong parbange jongi bo wan testa ba bet testa ke Jingiaseng iba ls kam in yo ban Pule ni ke tien ke jong Blei bat ban kentang ni ke Jingiaseng ha ke jing Duwai. After this hymn 639 I would like to call our brother ls kam to come forward to read the Bible, the scripture reading, and also to commit to the Lord in prayer. So let us rise up. Tongini yang lang in Jingrwai ke Jingrwai ke ban riuspa lai phundai. Pangadei banyat kakani syap ning bangan yopoi nalenti bathar pangadei banyan syakata kashnong ning bangan onganya Jing-ma-ki. Jing-dom kita
Before we pray, please turn with me from the Bible, Ephesians chapter 4, verse 29, and chapter 6, 11, 12, and 14, and 17. The Bible says, "Let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Stand therefore, having guarded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness, and take the helmet of salvation and the word of the Spirit, which is the word of God." May God bless us. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you once again this morning. You have been blessed us the whole week. Wherever we can stand for your kingdom, we can witness you. Lord, as we are coming this day, once again we committed our life into your mighty hand. And we know that in this world, that crooked and perverted generation, we are facing different types of difficulties and problems, especially in this moment, Lord. We pray and we cry out to you, Lord. Give us the strength and with us with the Holy Spirit so that we can conquer all these difficulties, Lord. Every moment and every step, the temptation and different type of fears are following us. We believe that we have already promised through your living word today. I will not leave you. I will be with you always. Only that trust in me and open your heart and give me the place today we are giving, O Lord. Come into our heart, Lord. Renew us this moment only. We are crying out to you, Lord, this moment. So many of us, we are in need of your blessing. At this moment, we are thirsty for your blessing, Lord. Come this moment. Let your Holy Spirit move amidst of us this moment, Lord. We rededicate. We rededicate once again into your mighty hand. Speak to us, Lord, and give us the strength so that we can proclaim amidst of the people. And once again, we pray this moment, as we are going to have this program, blessed are your servant who is going to stand and share from your holy word. Use him and touch him, whatever it came out from his mouth. Be a blessed each of us. And Lord, we pray that this program, from the beginning to the end, be with us with the Holy Spirit. We pray in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you, brother, for the word of God and also for the prayer. Ngi Pdiang pat ke jingkyrkhu jong ini ke por ke Jingrwai pat ke Jingrwai ke ban sauspa an repulai. Ke ban sauspa an repulai. Ke lenti kiba hok. Don jing shai ke ba pernai. Halanti khoi man ke sngi. Ke ba kat ba pelkrem ke nang yai ha jing shai. Ngas ngusuk so hon bra bor hu jisu ba I jongki. Ke nang yai ha ke lenti ba jong Trai. Kia yai lang
kia yai lang hakalanti ba jong trai kia yai lang halanti ba jong trai tungin ruai ke Jingrwai ke Pule jingmot ya kan ke Jingrwai ke bangil ruai mentan kalanti ba khem kan kalanti ke ba hok U Blei ngkerkhu kat bangilang ruai ke Jingrwai tungin yang lang biang sahisen ngin ruai kan ke Jingrwai ke ba sauspa nri pulai Shaka pernai Alenti kunman kasngi Kat papel kren kinang yanya ka jingshai Kiso suk snow un brabor Uji suba I jongki Kinang yana kalenti ba jong trai Kiaya Kyrpang yangi habangirwai gini ke Jingrwai ngas ngawilade ke pentemai ke aibor ai mensim yangi kini ki kinten yo ke Jingrwai ki long ke kupor ke bakrau prabangi hadu menta ngiyai hakalanti ke bakhem baru jisu ngiyai akan ke lanti jong ki bahak ke bakireu khoj ki balong ki pelkrem menwe ke layai ngiru ngiyai lang na ke lanti Nongruai Shemun Simwong kiyak men hajing tenjo nama Trai u don hajan para bangai be ngelaya mat ikijing tenjo bat nang ne shekmat kini kinongruai
kinong jongki riu khoi baman siwa laong ki kemen na pedang ju namar Jisu ong kabor un ai para bangai yang ke por tungin ai ngu yo blei wana ke jing ka bakantang lesing laban dan si bon ki penwet ban poe ke Jingiaseng ndrai tungin ai ngu yo blei ula dan kat bat ngi ke tio baroh si tio ula dan kat bat ngi hadu ke klub man ban wa ke Jingiaseng giran ke dau banong Trai nga danang ni nga ai ngu yeme ngayo ban ruai ke Jingrwai bat kat kesiu yangi kan ai boringi bangin peteng ban ya ke kalanti jong kiba hak kalanti jong ki riu khoi ki dalam haswa tungin Duwai ke por ke bar ngin pan bo no blei un ai pen khanya ke jinget ke jongi ban syakri yo blei khambha nang ni shikmat tip ye ke jing talot ke jongi tip ye ke jing khlan ke jongi tai tungin Duwai pan bo no blei ai boringi ban ngin Duwai ro ke por balang ba ki ni tayo ke banangwan ki school ki college ki laban Pule ngem tip hadu katno ndangin Duwai bo blei unaran kan bau blain kurkulon kat yek jing Trai jing ta ki kamai ki ji ken yaj bet ken yaranti kam tam gen Duwai bangin syakri yo blei kam ha kam klan kat paki sngi kinangwan kinang ya haka jing jongi kom ki bangin ngi Duwai bo man seba kho jong blei un krisyan un ai boring tungin Duwai kan ke por a Trai ji soba korbi jon ke por ngi ai ngo yeme ha kan klub mat bangi don kan ke jing ka bakantang ke jome ngi la jit ban ngi la Duwai bangin la ban poi ha ke Jingiaseng go Trai kini ki par bangai kilo wan ha ke step shwai ko por ban shong ha ke ben ko Trai be ban bane ban aingu yeme ko Jisu be bagi dan ha ke step trangi Duwai hab deng ki pen wet ki ba bon mela weng no kita baroh yen yo ban syakri lai lo yeme Trai ngi da Duwai ngi da pan kan tang ye ke por ki ti ke jome ban ngi Duwai ro ke por ko Jisu be pan klanya ke jinget jongi ko Trai mayo i ke jing trat mayo i ke jing tan jo mangi kando batang tang is ngau ko man hapno ni tang tangal pentelot i ke jing ke jong ya Trai ai boring i do man sema khot ke jome ngilong kinong yat pulkrem jong kan kalanti jong bakem mela khot yingi ko Trai ngen yai ta kan kalanti hap deng ke tan jo ngen kemen nama me Jisu me dandring kat bangi bai mana ke boring i bengelaban job to kyrkhu Trai hap deng ke jing ke mi kan ngi duam dan ke snam nam ta ki school ki college ni kinu ke jing Pule kinu ke jing Trai jing ta man plelat plelanti dan rengkat me ko Trai Jisu baroh kin ya baik kin yaranti ni Duwai nam tahu kunyang jing pam dan penduk pendam no nak negeri ke jongi kom ki bangai ngin man thait man Duwai ban ye Duwai hadu bangin yo i ke jubab ke jome ko Trai ni de Duwai Trai me lorengkat menomino man kyrkhu ko Trai Jisu be hap deng ni ten ju bangil ma Trai dan rengkat ai boringin job ke keteng jome Jisu do kyrkhu ya kan ke por bakin bar keteng Jisu ni Duwai amen amen tongin man thai kan ke por bangin Duwai ta ki bapang ke sitom ki dan si bon ki para bagai ki bala phone yanga ban pha Duwai tengam la ban jero di ki kerteng ke jongki nama kan sim ke por tengi don ki para bagai ki ban sebar na kan ke balang ke jongiru ki pha Duwai ngin Duwai ta ki bapang ke sitom dan ke jingpang ki pang khlai jingpang sini ke jingpang jong kulong sam ba ke jingpang jong ke jingkla jong ke meriang ba ki wei ikit akamet jing ye ke jingpang nadu ki khnaret ngen Duwai Trai yo ban pen khia Trai yo bat pen koi ya ke jingpang sitom jong ki baroh suba ban ra ke ti ha ke por yo ban ya Duwai ta ki bapang ke sitom suba ban ra ke ti jang pi hoi ni dan si pon ha ke por ki bara ki ti tu ngen Duwai bo Trai un pen khia Trai pen koi ye ke jingpang ke bagi don ka met ka ba tu ngen Duwai ken IT ya ti jong Trai ya ke Jingiaseng ke kanta bangin syakri yo Trai un don kat bat ngi un ya lam yangi kuran do man sema kho jong ngin ra yu syakri jong Trai ha ke por ha ke khat ke Jingiaseng ke jong Blei un ai ke kubor ke bawan na ke khat ke jong Blei hi ke long ke kubor na ke benta jong hitungin ya Duwai a Trai Jisu bakor bi e jona ke por ngi Duwai na ke benda ki bapang ke basitom ko Trai bi ki don si bon ki para banget ki jong hi ki banget ke ni ki sngi banta ki badan pedang ke jingpang ke sitom jong ki ko Trai Jisu be ki ba ki kit ka met ke jong ki hadumanta ban ngi shang ke ni ki ben rengkat ba ke sitom ngi la ra ke ti ke kerteng ke jamo Jisu ngi Duwai na ke benta jong ki ra ha ke ni ke por ke teng ke ke jinget
Duwai ke jingpang ke sitam gidan ke met jam ki badan hospital ki ban ki jeng ki sam ki hang no gidan terang Duwai ke teng jam Jesu men yo ban pen kiano ye ke jingpang baroh ko trai be terang ke teng jam ke long ke bakra ke teng jam ke dang long ke ju menen mentas pom cikot ki bale ki kamba pen kia ye ke jingpang baroh terang Duwai hakane ke por men yo ban pen kia ye ke jingpang baroh kom ka balang Duwai de ke jingai ke por nakabenda ki bapang ken yo kia da shisha kom jor ken ke por ken ke kanta ni Duwai bo men sembo ko jemen yo ban kran pedang jongi men kran ye ktien ke kubor ken ke leman lang bau shakri jong me ban kran ken ke por kan long ke kubor ngi wei pe wei bangin mi ne ken ke jiaseng ngin mi ren kat ba ke bor ke jiban thmbai bor ban imban shakri me khambha ban long ki nong job da shisha ngela Duwai ngela IT pan kan tang ken ke por ke ji shakri jongi hame haga kertenge jong Jesus Kristus pergi pan. Amen. Amen. Te kata kupor ngasuh ban khot ban aino ke kubor ke jingkren ke tien ke jong blei. Te kata ke step ngin yo ke kubor na iba M.Gashnga. In ai ke kubor ke tien ke jong blei ngilong tangki breu. Nrei blei ai ke kubor hangi ya ke ban sam hapdeng jongi haga ke step kombangila Duwai. Uturan yoban kyrkhu, uturan yoban kren jengi hagan ke step. Ting ai kublai shiboni pi, Morgan, uturan kyrkhu ulor kat ikan ke por, kren ke tien ke jong blei, rengkat baka jing pesle ke jong mensemak ho jong blei, blem kyrkhu. Tungi pendamai ke Jingrwai. Ni dapat kentang ya lagi jong ki donut ya lagi jong ke jingim haki keti ki bm ki jong me ko Trai atip kawai pui ke Mynstep ha bangi don haki ni ke yeng ka kentang ke jame iwan de ke donut ka bangi sliang ni terang ban shakri me ko Trai ai ba baroh ko Trai ke jing mani ke jing shakri jungi me ki long ke badiang hun na khamat jong me bat baroh kan long tang ya me bat tang ya me hi ke buram ko Jesu Kyrkhu yo shakri ujong me ke ktien jong me. Pad yo pailang ujong me Trai. Badon haga ni ke stem. Haga kerteng ke jong Jesu ngi Duwai. Amen. Aingu yo blei se sien pat haga ni ke step. Lapela yang bagan yo ban yang hapedeng jong pi. Pailang jong Trai ke prabangi bi haga ni ke step ke bomenta. Ai kublai Nongthymmai pi baroh gilayat kumbashipho tali ki sngi juga ni ke snem jung ni banai banengkong juga ni ke snem ban ngeit bau bleu ndayo ban kyrkhu ingi wei pi wei om tang ingi ke badon hang ne henry ya baroh ki khon ki bei ke jong Trai ke badon ha ki no ke du ki jaka ki bomane ke bashakri yo Trai ha ga bakum ke ni ke por ngait ngidon shibon ke kiba ngidon ban skongu yo blei ban lakaliang jonga rengka bakayeng ngidon shibon ke kiba ngi skongu yo Trai kadon kapor ka bangi aingo yo blei tangi ke kiba ngi i di ki khmat bakan jado kiba blei kyrkhu ngi henry man ka step man kapor ka Jingrwai ju ke jing aingo jang ayo blei kalong Bakadon kapor ka bau blei uai ke ki bangangam syam lapan ki bangingem syam lakmi lenti ki bangingem syam ladon hok banyo ki henry ublei uai ha ke jingim ga jingi kom ki bangai ki don ki poru ki bateng teng ha ke jinglong kom ki breu ngidon shibon ke bangingi kwa ha ke jingim ga jingi bat habadon ke jingkwa ngi Duwai ngi pan no blei dan reu blei syam lai ngi deng aingo yo blei bo ai pat man kapor ye ki jingdon kam ha ke jingim ga jongi ki bangingem la ban yo tang ban ngan sngo ko mo ong nong ruha shaman sem nyeu jingkyrkhu nyeu ki baroh phinom la ban nyeu ki jingkyrkhu ga jong Trai ye ki bo la kyrkhu ha ke jingim ga jongi ha ki por baroh namaru khamtep khambhamu
ka e ka jing don kam jingi ban ya ka e ka bangi ngi kwa ngi pan u agani ko por hashwai ka ba ngin yo ban ya shakmat ya ka jing slok ya ka jing pen kan mau na ka tien ka jong blai an Sngewbha ban khot igini ki prasa junga argot bon apreng juki ki dang don shishnong te ki dang don tangkine argot shane ngan Sngewbha ban khot iki dafi ba lili kin yo ban wan shikmat ban ai ko i ki Jingrwai ha pedeng jungi igini ko por Sngewbha ban wan shine shikmat bat kat ba ki dang wan ngai ngo yo blai ba ka yeng ga jungi ka family ga jungi ka de ka yeng ka bo blai ulai hangi kum kalong yeng bangin dio ban phla ban shekri utrai lamba ki Jingrwai la kalong yengi shipara la kalong igini ki khon ki prasa na kapor shikapor ki jio ban ai ki jing shekri lamba ki Jingrwai balada don kanu ka bangakwa ban bu ha pedeng jing phi ki parabungai pailang jong Trai Sngewbha kan mau ye ka yeng ga jungi bangin angla ban phla ban shekri utrai ba khamtam bangila ban yai ne hadu ka bakut jaga chingem jungi ban phla ban sakhiyo Trai ngei bangini ke Jingrwai ka bakin rwai pedeng jungi kan long ke jingkyrkhu yengi ha gani ka step This isn't easy for me. I got a fire inside and some words I know I can't keep in. Well, I see fate turning into a show of Sundays and sermons and works getting caught in the flow. Oh, but we got real pain and real fears thirsting for the drying of our real tears. It's not satisfying anymore. Ain't it true that the wheel was torn? I don't need no stainless to be washed in this blood. I don't need no perfect put together pretty words to be enough. No, I want Jesus and His real love, something that I crave deep inside of my bones. So you can live your religion at home. Spend my life trying to keep all the rules. No, I know it's about what it's already done, not about what I think that I gotta do. I don't need no stained glass to be washed in His blood. I don't need no perfect put together pretty words to be enough. No, I want Jesus and His real love, something that I crave deep inside of my bones. So you can live your religion at home. I want real, real love. Oh. We got real pain and real fears thirsting for the drying of real tears. Is not satisfying anymore. Ain't it true that the veil was torn? I don't need no stainless to be washed in His blood. I don't need no perfect put together pretty words to be enough. No, I want Jesus and His real love, something that I crave deep inside of my bones. So you can live your religion
benta ka problem amen. Kabenta juga jinga slok na kaktian ka jong blei ka bang kawa ban pankan mau ngi hagini ka por. Tungini pai ban nga na ka shti ka jong Paul wa apostol shiki Philippi. Ka lenong ka balai bat ka dekat ka bakhalai. Ka shti ka jong Paul shiki Philippi. Ka lenong ka balai ka dekat ka bakhalai. Ketian ke jong blei kong ko para bangai ngangam nyau yaladi ubalala bat henre ya kene ka wei ngale da ka baklet no ya kita ki bashedien bat da ka bakner no shaki ki bashakman ko para bangai ngangam nyau yaladi ubalala bat Henry kini kawai ngale, dah kabak kelet no ya kita ki basyadian, bat dah kabak kener no syaki ki basyakman. Kini galong kawai ni ki shiti, ya ki bau Paul wala tho, syaki bangai ki badan apo Philippi. Baladangi Pule gitu ket khot ka bakhat ar ket khot ka basyakman ngin shem bakadon ka jing penken mau ka jung Paul ki bangai ki badon Philippi ya ka ban be sha ka jingim jong ka jing janai ban be sha ka jingim jong ka jing janai Habau Paul Nongkren ye kijing janai, wong hang ni wong, ngam shem lalong utah balayo pediang lepai ka. Lani kumbau bu agi dikat khot ka bakhalai wong, ngam nyau ila dia ubalala aban bat ya kata kijing long bajanai. Kapan perkhat shibon ya nga, yau syakri jong Trai kat Paul. Yau bangi ngi syam ki babon ki bentan ka ketian ka jong blei syakri bu kodor balai ya kala ka jong ka jing syakri usnguthu ya ladi uong bangang ampat long ubreu bacanai ka jing long ka bajanai ban long ki bajanai Kadai ka proses ka bajrong ngala banong. Ya ka jing penem shiklimat ha ka por ka bangingi pai show blei ko mudaka ya gading pna. Ha ka tu ka klimat ngiyo ban mat ban pediang ye jing penem. Henry ban long ki breu ki bajanai ka shimpor bon por. Ngala banong ba ka jing persyang jungi ban be she ka jing long ka bajanai. Kayat, haduk, ka klimat, jong ka jingring mensim ka bakhaduk jungi. Wei pi wei na pedeng jungi, kentup yang ngau bayang hang ni ngan dithui pi, ngimlong ke bajanai. Ngidon laki jong ki jing duna, ngidon laki jong ki jing telot ha ka jingim ka jungi. Henry ka basngu tenat kom ke bengai kalong ngi persyang, banyai be sya ka jing janai. Kumbau Paul wong bangim syam layo ya ka. Ban penjanai ya ka jingek jingi deu blei deu mensim bakho jong blei. Uba penjanai uba yai penjanai ngi na ka wei ka sngi she ka wei ka sngi. Kidon ki por ki bangi ngi sngo kum bangi lala. Henry kawan biang ke jing telot kawan biang ke jing duna ngi persyang ban yai penjanai ya kita ki jing telot jong ka jingem jingi na ka wei ka sngi she ka wei ka sngi. Kani ka shithi ka bau Paul utho, kani ka wei ni ki shithi, ya ka bau Paul udon ha ka lock up, ha ka ying bandi. Aingo yo blei ba hakini ki banai, hakini ka snem ka baladep, ha ka por bangipan ngidang don ha ka lockdown. Bon ki breu, bon ki prabanget, ki bangelai syami kendo,
kela persang ban be syaka jingim ka bajanai ki don ki prabanget ki bomju don por ban pule ka tien jong blei haka por jong ki lockdown ki shem ka bible ban pule ka ki persang ban be syaka jingim ka bajanai ki don ki breu ki bomju don por ban pelut por hai ke Jingrwai ban syong hai ki kamra ba jar jar ban ya lum kum ka long hieng ban ya Duwai ha ka por jong ka lockdown ke ka por ka ba ki persang ban syong kum ka family kum ka long hieng ban ya Duwai ban be sya ka jing janai ai ngo yo blei ba ki jing persang ki jongi ki bangi ngi persang sya ka jing long ka ba janai rengkat bat ke jingkyrkhu ke jing aibor jong blei ngin la ban pendep ya kata ka thong ya ke jing angnut ka bangi don akama jongi pol wong ki prabanget a Filipi wong ko prabanget ngangam nyau ya lade u balala bat uta u bala penjanai lepai nga wong henry ya kene ko we ngale da ka ba klet no ya kita ki ki basyarian kawai ni ki jinghikai ki ba kodor ki ba upo lai ki banget ya Filipi ba dengi hang ni kalong ladang i kwa ban poi si ke jing janai ha ke jing em ba kan jaman sim ka baneng kong hang ni wong kelet no ya ki ba shadian forgetting what is behind kelet no ya ki ba shadian bon sin ha ke jing long breu Ngiskau tenat ban kan mau ki bangi dai ban klet. Ban ngi klet no ki bangi dai ban kan mau. Ngi kum ki khon hayeng. Ka bagi kemi ki kpa ki pen kan mau ngi ka babha ya ka tangi klet no. Henry ka ka ba om syam lahi kai ngi na yeng. Ngi yo na ka perthai ngi yo an ki parlok ngi yo an ki ya ka tangi da bo jing kan mau ba. Ngi klet ya ka bangi dai ban kan mau ngem syam la kan mau ngi kan mau ya ka bangi la dai ban klet ban ngi klet no ya ka bangi dai ban kan mau kata ka ju chia ha ka jinglong jongi ki breu klet no ong pol ya ki prawangai apo Filipi wat kan mau syu wat perkhat syu wat pelet jingmut syuk ya ke kabasyadian kabalalet kalalet no kabaladap kaladap no kajingim kabamensyua kajingim kabamenen kalet no ya ka ngasngo tenat namar bau pol kumu breu ubamenen nyi iya ka ktien ka jong blei hakikam je ki apostol apin pule upol udoi breu ubalek persyak yo blei haka jinglong sol ka jingu kumu sol ude ubreu ba penshitam ben yaki kristan ubakran ben yaki kristan ubolong nong shon yaki gospel badu ong klet no yaka basyadian ka jinglong kumu sol uong ngala klet no yaka haka klemat kabau sol we kendo yo blei hagalanti sya Damaskus habola pediang yo Jesu ula kelah ka bomot ula pediang yo Jesu Christ kumunong pendem jengu kadai ka klemat ka turning point na ga jengem ga jengu baula kelah na dong syadong ula klet ya ka ga bosyadian usdang ya ka jengem ga bathamai para bangai beet klet ya ka bosyadian tungin sedang ya ke chapter ke batmai jong ke jingim jungi nang ne syakmat let's say haki benai haki tayo ki sngi haka snam ke balalai no ki jingesem ki jingjia ki jinge kendo ki bangi ngimat ngi syam ki la ban pen sngosi ki la ban pen mong ki la ban pen pat ya ke donot ki la ban pen kuslai yangi kadon ke por ka bahabangi kan mau ki kadon ke jingket ke bakhia ngi khusla ngi perkhat balai ka longkum tu balai ngalongkum tu rengong fi haka klemat ka bopi pela kela ka bomot haka klemat ka bopi pi ong trai rap ya
kelet no iki. Kelet iki sedien. Ki samla ki badang don lagi jing pule jong pi. Ladah ki por ki balale no pila syak job pila fail lagi jing pule. Wat perkhat ek tu ka snem ka ya ka tu ka snem. Ka ba pi pila syak job pila fail lagi jing pule. Perkhat ek ka snem ka bonwan. Kumnu ngan yele stom ban trai menot ban pule bangan yo ek jing job. Hagi kam hagi jing trai jungi. Lese kalak bandon ka jing du nong. Wat perkhat ya ka tu ka jing du nong ka balale no. Perkhat ya ka kam ka ba syekmat. Kumnu ngin trai kamha. Lada don ke por hagi lagi snem ke bala lei no ngila le sting hagi jing syakri au trai ngimon ban ai ya ke por ka babhatam ban syakri au trai ngem shem la ai ya kata ka jing syakri ka ba debiang kat kum kamon ka jong blei kut jing mod kelet ya ke tu ka bala lei no Sdang ya ke ka bathamai nang ne syakaman Lada don na pedang jong pi ke badon haga de ke jing syakri ke de ke jing seng pi la syak job pi la hap pi la ur pi la kelon wat sakut hang ta wat syong sa hang ta yang jot ya syakhamat kata kata ke jing khot bangin be syak ke jing janai kum ke jing im haga jing im pilgrim kum ke kristan wat syong sa haju ka ba kham sni ngong fi deha bangi sahajo. U Blei u bangi ngi syakri kektien jong Blei kam syam khot ngi bangin syong sahajo. Kelet no. Ya ki jing syak job. Ya ki pop ki bangi ngi lale. Ya ka ba menen ya ka por ka ba lale. Kelet no ya ki jing long ka barem Sdang ya ka jing im ka ba thamai. Ka but Kawai ni ki buat ki beri ke jong syaitan. Ban yelek ban pentelot yang ki kristan kalong. Ban pen kan mau ya ke ka baladap. Ban pen pai ngi syak ke jinglong ka berem. Bangin peit ya ke ka bangi ngeladap pan le. Kita ki pop ki basau betul. Syaitan bon sien open kedau syata. Ban pentelot ban pen hiari ke jinglong mensim. Ban pen jengai ke jingade jingi badu belai. Ngong pi. Habangila kelah ka bomot. Habangila panma, habala saitnya dekat senamu kon lang bro jong Blei, au Blei ubangi syakri wong, Blei wong ngalama bat ngalah kelet, haleluya, utau de Blei jongi, ubaya ki bab ya ki rengkang, ya ka bamenen, ya ka jinglong ka bamenswa, ya ka jing syap job jingi wong ngalama ngalah kelet, utau de Blei jongi, wala do setan u persyang ban pen kan mangong fi, wat pelik jemut hang ta. Wat sakut hang ta yang joy ya syakmat im ka jing im Sdang ka jing im ka bathamai Catherine Maxfield ka ong i ke di kentien ka ong pelong yalade kata karukom ha ka jing im jingi banginam babe Haga jingim ga jingi banginam babe ya kado haga jingim ga jingi. Bat banginam pai syaka ka balalai no. Bat Catherine kong baka jing babe. Ban ken mau ya kapor ka balalai no. Ka sulong tang ka jing pelut ka ya kapor. Bat ya kapor ka jingi. David McNatty Wong ikini kentien ke baskotan on your past cannot be changed. Kajingim ke balale no lanu kanomla ban pen kelai kajingim ke jongi. But you can change your tomorrow. Henry pila ban pen kelai ke balasai ke jongpi. Ya ke balale no, ya ke baladep no, ngenomla ban pen kela. Henry ke bangila ban kela ke dei, ya ke jingim ke ban sawan, ke jingim ke balasai. By your actions today. Daka ka bangi Sdang mentah. Perkat. Ya ka bathamai penkala. Ya ki jingmut ki jing perkat. Ya ki ketien, ya ki kam, ya ki jinglek, ya ka jingim ka jingi penkala. Ka balasai, ka dei ka bala ban penkala, daka bangi Sdang ya ka mentah. Para bangi be tungin klet.
lada kadon kanu ke bangidai ban kelat. Tungin kelat ya ki bakhati ke jinglong bakan jaman siam jongi. Tungin kelat ya ki bapen telot ki bapen hiar ya ke jingim ka bakan jaman siam ke jongi. Balada don kanu ke bangidai ban kan mau. Tungin kan mau ya kino ya kanu ke bayarap kabatay ya ka jingim bakan jaman sim kabatay ya ka jingim jong ka jingaday shimat jingi baru boleh ngin kan mau ya kata para samlah be para bangi be lada don kanu ka bangin kan mau ya ka jing hikai ka jing sneng jugi kimi ki kapa tungin kan mau ki batay ya kala syai ka jungi ki ban penlong briu ni kiban ai ka lawai ka bapranai ya ka jingim jingi nginom bu ki sharot ngasngusi bon ki khon haki yeng ki sem haki rempai yeng kristan kamong mane ki klet ya ka bakidai ban kan mau ya ka jing peni jong ki kemi ki kpa ngai ngo yo blei ngajuong ya gane wala dangala dono ye mei menta arpun rus nam duna ki jika jungi ki ai bodien ye ke jingem ga jonga nadu ka por ka banga dangret ha ka por banga dang late school ha ka por banga late class ha banga don ha ke de nong ba shlong ngai ai kan mau ye ki bat ki ta ki jing hikai ke ba imei pa ki hikai nga ki bat ye ke jingem jonga ki bat ye ke jingem ko ki khon ki ba ko ki prasamla kan mau ya ke jing kai ki babah ki batei ya ke jingem jungi bat katakan bat ya ke jingem jungi bangila ban be sya ke jing janai kabar hang diu pol wong om tang da ka bangi klet no ike basilian bad wong kener sya ki basyakma kener Yake bashikmat, reaching, straining toward what is ahead. Kata kadai ka jingkot, jong ka ktien ka jong blei, bangin be, shikmat, shaprang. Ngin peit shapersha jong kadang. Ngin Sdang, kamoong mene, ya kata ka jingim ka batamai, ya ka jingim da ka bangingi kener, yake ki bashikmat jong jingim. Ki don shibon ki bangi. Kibadon hakamat juga jingim go jingi. Kibangingi don kita kijing angnot kijing terang haka jingim go jingi nang ne syakmat. Habangi larung syakane ke snem arpoe. Bona pedeng jingi ngidon shibun ki goals ki ambitions kita kijing angnot ki bangingi don. Bar bangin achieve bangin la ban poi syakata kadai dah ka bangingi peit syakmat. Ban kener syakmat, ban ya syakmat kamu ngelong benda. Upol habu lemah, yau Jesus Christ kamu nong penem jo, kabanga skuit ya ketuka kentian, bat kabanga jus ngau tenaru ban keren ni ketuka dekat, kabau polong hagalenong kabenengkong hagani keju kesiti kedekat kabar arfue kong, yang abanem kalong kres. Ban kener syakmat kata kadai ka wei ka badon kamingi ki bangai ban don ka jingkut jingmot baka jingem ka bau blei wangi ngindem ka na maru kres upol uong yanga ban em kalong kres ubu yau Jesus Christ updeng ha ka jingem ka jongo ko ki prabangai ko ki lok ki bait koki kon samla jong ka balang habangi rong shikani ka snam ka batamai tongin bu yau Chris updeng haka jingem ka jongi updeng haka rempeyeng kristan updeng haka balang updeng haka emlang ka salang updeng habaro bu yau Chris hakmat do jong ki baro kajing khot jong ka ktien ka jong blei bangin kener syakmat kalong bangin bu yau Jesus Christ ngiju kelin em yala de shimat
Kajing long Kristan jungi kano snem ngila don haki balang. Bat hadu kano ngila long kajing kyrkhu yaki waipan. Bon sin ngi don kam ban bu ikani kajing kali. Lada kajingim Kristan jungi kabangi khot bangi don haki balang gi boper. Kam shem la wanra kajing kyrkhu yano. Ngim shem la long ka tolong jingkyrkhu. Kiwe kim shem la yiu kres kajingim jungi kalong kajing long Kristan kabale noe. Kata ke dia jingkop yang au berkeran. Ke jingkop yang ikum ki bangit. Ka bakhot engi syakmat. Ban im ke jingim komukres. Be syaka jingim ka bajanai. Lada dona pedeng jungi. Haki diki por ki sngi ki snem ki balalait. Ngila pelot kambon kapor, haka jinge shun baki parabreo, haka jinge bishni, haka jinge isi parabange, haka jinge Trai sneo, haka jing kwan lalot, haka jing sarong ka jing hangame, haka jing bom yamap habaki wei ki pan map, ngingem shem la kloy ban map. Tongin ong haka ni step, baki tabaro ngin ieno ashde neki, ngin kener syakmat. Ban im ka jingim ka batmai kelet ya ka basyadian wat pen kiai ka jing bot jing berkhat wat ai ba ki basyadian kin pelongi bangin kuslai ngin ngosi ngin kia ka jing bot ngane thui pi ka team jong ka de ka shiti ka bo pol tho shi Philippi da pi Pule na baroh ki lanong jong ka de ka shiti ka team jong ka kalong ka jingkemen joy bar kata ka rejoicing in the Lord let kemen how Trai haka jaka bangin sosi haka jaka bangin kuslai haka jaka bangin pen kia jing bot kemen let kemen how Trai namar kata ka de ka jingkot jong ka ktien ka jong blei Kawai pagawai ka sngi, kawai pagawai ka snem, kadai ka bau bleu latau. Let us rejoice and be glad in it. Ngem don por ban kuslai ban skosi, kum ki khon ki jong blei, ka Bible ka ktien jong blei lama kadai ka sitikong. Let kemen au Trai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Habangi don baru Trai, habau Trai, udon haga jingim jungi, ngenom la ban light ni jingket ke bakia, ngenom la ban light ni jing kuslai, ngenom la ban light ni jing pang jing shitom, ngenom la ban light ni jing dono ke bayi ke baton jungi, Henry ngi kemen balai, namaru Jesu, ubangi ngi syakri, udon haga jingim jungi, hallelujah, hallelujah, ngahai ngoyo nu balai, ubanga syakri, man ka klemat. Ngamahat iki jinge, ngamahat iki jinge le. Henry wahai iki jing kemen ka donon. Ki breu ki bangai kendo ki perkhat. Ngadeu babiang, ngadeu badap. Ngidei lesi babiang na dong sedong ongem. Ka jing kemen ka badon ka dono jonga ka dei. Bau blei banga syakri udon ka jing em jonga. Ha bau blei udon ka jing em jungi. Ka don ka jing kemen. Ka don ka jing kemen. Tungin kut jing bot, tungin panbor na U Blei, bangila abanem ke jingim ke bajab, nang ne syakamat. Shiti shi ke Hebrew kalau nong ke bakhanar, kad khot ke baangar kong, kemi peit shau Jesu, unong pelong, bat unong penjanai, ya ke jinghet jongi, habangi peit shau Jesu, habangi kemi shau Jesu. Kijing telot, kijing suai, kijing syajab, kijing long ke berim, demo uba penjanai ini, bangila ban be, syaka jing janai. Prabangai be, kilok ke be, koki kon samla. Tongin Sdang, ya kadega snem ga batmai, arpuai. Ngin Sdang ya kadega snem, daka bangin ya rengkat baru Trai. But habang ya baru Trai, ngin ibo blei. Ukyrkhu ke jingim jungi, U Blei na kabenta ka buram jungo. Amen. Yang U Blei na kabenta ka de kubor ka ben yo sngau ka de klemat,
bangin mi rengkat bat ke jingkyrkhu na ke tien ke jong blei para syo bangin penwai no ke de Jingiaseng ngaso ban khot ya secretary in ai ke jing pentip ke bejadai bat ke balang ke de por Kejipin menai ke mengidon kani ke step na kamta kani ke por bat nam ta jong pi para bengai kibran hani ke seng bat kumju nam ta gitu ki para bengai kibran hi yeng kisem ki peit lomba kani ke YouTube channel ke jongi ka balang ka ai U Blei ba ka ai ke sngu pi baroh ki para bengai ki bala ai ke Trai lang na du bangi pli ke Jingiaseng hang ni mane kat kum ke jing pen kre jong ka balang ya ka bala matha wada ka sarkar ro phila ya rengkat bagi volunteer jongi mangin le ya kini ki proses ki ba ngide ban le no ka Sunday se ka wi pat bani ki seng ki ba Kyrpang ro kum ju te na ta jong pi pro ngech Kyrpat ba phinya ya Trai lang bat ba phinya nok ti lang bagi volunteer jongi ki dan ta ya khmat Phin i volunteer ki thau i ke jing sit jong phi nanta pani kerteng phun namba jong phi ro Sngewbha wat nom Sngewbha le ko bok ki volunteer ki ong khanang ba kanong ke jing bet na kam ta ke jing sekri jong ni ka balang kanom don kanonu ke jing e hadin habot ro rangi but thik ya ke ke bangi kum ka balang ki persang ban le te wan soi kam don e ke basniu kam don e ke ban ta e phi handai kalong na kam ta ke jing balang baroh te ku pa kumta la Kyrpat ipi baroh phinya snok ni langkat ba ki volunteer ki ong mani tha ipi ban le kumta kita ri ki jing Kyrpat pengi ai U Blei ipi baroh na kumta ki jing Trai lang jong pi ki jing pen bana ke ba ngidon kolong kumne na kaliang Jingiaseng thai ong kan don ke Jingiaseng thai men ta ke sngi ta siwai ni ke Jingiaseng ke sibuje hakamra Jingiaseng thai kumta la Kyrpat ki para kan thai ban ya salang skawai pat kolong ba katayo bakhadu ban penpoi ke jinglum jong ka Bible Society ya ke bala ai hafi long ba kitin ban kitu ki bam sulayo ikitin ro Sngewbha ban penpoi no hapo ka ar puetarik jong ni bunai ba ar menta ke skhem namar ke Jingiaseng thai kan yo ban penpoi no ikini ki ai jong i baroh jong ni u financial year hak office jong ka auxiliary silong auxiliary te Sngewbha ban ya le sitom ban ye Trai lang bagi Jingiaseng thai rum ju na kam ta ka burong bo jong blei amen Dogen bo jikin bau halor kini ke pentip ke bala pentip ha kana ke por komba Nongkren la kren pen kan mau yang hi kana ke por para bagi bi ngidon ka thong shikhamat ke ke bala dep tungin klet no yaki namar ke jimpom klet yaki ke ba sha job shedin ke perlong yang ni bagi namla man pet shikhamat te tau po luang klet no shedin pet shikhamat special jisu komba pen kan mau kini ke por pet chitai kener shikhamat ngira dam si bon deli ki sngi ke bagin jam shenusnem bagin jam rangkat badu jisu Jingrwai ke Jingrwai ke ban rispa nyopho norwai ni wong ngala shem jingkmen la ngimpat ailut au jisu nginam shem jingkmen ta dau ngimla ban pet shikman ngala shem jingkmen bat jingsuk hau jisu khot i bangan wan hau daka jing i ula wan ban wa janga o kanu kraw jing i phala U Blei baroh ki jing thiang jing bang perthei nga theo ban but yau jisu ngam shem jing sok kamen sema ke perthei nga shem jing sok hau jisu o nga kmen jisu e janga ulama baroh phar ki pok jonga menta hau ngala ai la ka donut nga kmen tang yo hi ban bot Jingrwai ke ban rispa nyopo hadin ke Jingrwai nga Sngewbha ban khot i ba Bob Martin warjri in yo ban wan shikmat asyo ban kut in ke Jingrwai ban bu ke jing Duwai na gam ta ke jing ai ngo ka bangil lom ham tai khmat bat kum ju ban kyrkhu ban wai ye ke Jingiaseng ke Jingrwai ke ban rispa nyopo tin tang swa ban khot i ba Bob Martin warjri yo ban wan shikmat ban Duwai na gam ta ke jing ai ngo bat komju ban kyrkhu penwai ni Jingrwai lang ta ka bejeng kan ke por
Trai bit niwan ye kabandem sajisin pat agani ka por pat agani ka khilmat kabam taken rat komu pailang wala sius pa ujong meken rat ngiron ka dang ka bakrang ko trai hakaba kot jong ka nega jing shakri ka jong ikan rat bede barong a trai ku blei shibun ku kanan ku blei shibun ye ki kular ki jong me ye kiba me trai mala pendep hakani ka step jonga jing shakri ka jongi ko trai ya kaba naru kaba sdang bala penkentang ko trai bede ngios ngo ye ka bor ka jongme ngios ngo ye ka jing don ringkat ka jongme ken ko kanan lingba ke jing shakri baro trai lingba ke jing rwai ko trai bede kiba ngi kumu pait lang ko trai ngi ya ro ya me kanran lengba kini ki special number ko trai kiba la ai lengba ki khon samla jong ka balang ken ko kanran bat kum jua trai lengba ke jingkren kiba kodor ko trai kiba mala bu haunu shakli ujang me kanran ban long ko trai ka jingkyrkhu ko trai yangi baroh kiba wan ko trai ban mani bat ban shakri me hakne ka por ko trai ngi sngo ko trai bagi donut ki jongi
Kila dap de ki kolpi umpriang kiba kenjaman sem ko Trai ko Blei sibon kenran. A Trai ko Blei sibon bangyawan syakriya me kenran. Lingba jong ki jing ai syaka kam ka jong me kenran. Kila ban long ki jing ai kiba kendiat ken ko kenran ki bangi ai. Dingi dat wai ya ka ba memen kerhu ken ko Trai. Ba syaka no ka benta ban pendon kam ko kenat iki. Kan long ka jingkyrkhu ko Trai ban pen im ya ki mensim ki bala jano ken ko Trai ki mensim ki bala haidin ban pen pai pat syaka ding pna ka jong me kenat tu kyrkhu a Trai ye wei poi ki bala no pat ki bam shimla ban no ru kenat ya ka ba me ken ko Trai men bu yang ya ka mensim ka ba klot mensim ko Trai ya ka ban ai syaka kam ka jong me kenat a Trai ko Blei sibon ni ki bangila pendap agan ka por ko Blei sibon ko Trai ya ka persen ka jome pat ngi Duwai ya ka Jingiaseng ke bekiwan sayo agan ka Sngi kum jo ba ko mama la kyrkhu ngi agan ka step men perkhu ya ki para banget ru Trai ki ban yo benta agan ka Jingiaseng ke batang sa ba ka Duwai no Duwai ba ka Jingai ka jong Jisu ka Trai ka Jingeit ba ka ba Shlei ka jong Blei pa lambat ka jing slok batiang ka jong mensim bakod begini lai huai kan long ringkat bakni upai lang ujongi habangin meet no na kan ga ying ka jong me banyarap ingi ko Trai ko malakran do Nongkren bangin be sheki ki ba persya ka taknran lingba jong no snambat lingba jong no upnai ubasa badai begini ki langot huai kan long ringkat bat ki banget Kebaran keleng setelah kepatai bat kan digari ka jingkyrkhu jo. Narumanta syabam jikodo. Amen.